Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kaken hun kinong hikai school ad hoc ne fastom. Kilale shisha da kakam. Ban lek ban penlong jakatia mit hakmat sekretariat namar ka jingle bom sunyeo bat bom ngap jongka sorkar ya ka ka baki dawa. Kita kinong hikai school kila ongru bakim ting ya ki board district kibla pentroy kam da ka shispa sau CRPC banom sha banya lumbreu hakmat ki office trekam kabadon hapo sekretariat layatu u babu me bon lengdo u badai unong aiktin na kalyang jong kinong hikai habya kren bat u Antonius bat u laong shuru bakite kinong hikai kim ting ru ya ka jingpen shitom bat ru wat lada ka sorkar kira ya ki shajil te hot koble shubon ya ta jingkli ba pila kli hot long ya kata benong benginting e yuslap te ngimdan kata jingting yuslap bat kamtam e mentali ngilas ngus singan sikade e namar ba giladon gini gi palok jongi ru ki palawan te kila dan na kiseng balang kilawan kum na KSU ru kilawan te mentana HYC ru kilawan kila keneria kita ki jingyarap jungki te lalaki jingyarap te kum kiterpale ru kila ong ba kilawan ra ki HYC ba kunjut ru ki matras pentia bat kunjut ya ka bam kadi ya ka ru ki kila don ki balawan ai ki ba wan ai mons ngupa kum tu ki ba shimat ka jingkeli ka ba bhanga sarai namar ba wat makiru trai kim kan mau shu manu bela hikai ki ban keren parangi konrat sang malu terima man keren parang tem tep unang keren parang na te ba la kaman rumbu rung am tep kuno posyong to suki ban day education minister lan minister jong ka education kat bau kwa ban khot dila dia te ngatrai kila kelet te kumban chupan kan mau iki ba kila nang la start di nakadaw jong kinong hikai kila poy kata position kata syuki ka badan buram di nakadaw jong kinong hikai but di makihi ki bam buram kinong hikai ki ba penlek ran yangi nya ban syong ni kidang kinong hikai ki belajan retire ru kila don haki san pause nam ki ban wan ban syong ban tia ani surok kalong ka ke balik ran du kata te ngim ngikam mudur baka sarkar kalong mentia du kan ni khamtam hadin bakala ai ya katu assurance handai mentapat ke sarkar kali community ngim don kentien syu kan bangin penpai pat ya ke sarkar namar ba ngin ong ayusyu lada kajing ekran jungi kabala pararang ba ngila banong ba kabala syai ba kabala sungutu bagi bala yo hakataka written assurance ru ikum ba kim nyokor ba kim kan snap tinang ni shikamat lengi la ko jingmut ba jakat baja long kat bolong nginom ki nang ni na jaka bangi syong lada ki don kam bandra na shathalat yangi la shagas ngiru ngila long ki balakloy bangin le chathanat om tang mangi ki takinong yalam ne namar hafas tomi ni sidon kata ka jingmut jingperkhat ba baro hi gide kinong yalam balada ki ra ingi shathalat ki hak bandra ya baro prahajar ngut kinong hikai adhok shathanat Intia sa yang ni katba ke sarkar kampat ai yangi da kata ka order mendesyo da ka assurance nama ka assurance ngila da bio ngidon kam sa kata ka working order kan ba ka sarkar kan ai no ingi bakan ong naduk kani kapo naduk kani ka banai kin pentrekam no kata tingi kwa tang kata na ka sarkar bangin ong bangin let bangin yakran biang ka sarkar gamdan syu kata ka jing yakran namar baro ki jing yakran ngila da penbet penbiang ngila da penbet da ka khat artrek jong ujemang